Uba adilbat ng room MLA ka North Shillong loong ba unday MLA ubaningkong banweng no ika jingkersya nak sarkar MDA lada kamla banbu ika police outpost Hamukro Western Hills District. Habakran hadin ka jingwan jurip manaka South Ring na wing arjar puar ya kasnong Mukro hakabala ja ka jingsya set yap sangut kirang ba haka step ka arpuar trip na wing arjar puar haki bor pulet bat bor pahra khlaw ka Assam uba adilbat loong badai banbu ika outpost kabakhlain bat kitiar gitar. Uloong badai banbu ya ka Mizoram badai ban siat be ikibon kenturput wat la tam tangsi insiru bat omde ban mam uba adil bat hakatai gasni la yo ban wanjungo ikilong yeng ki plamat ikicingdu no ikite girang ba bat laidon langru do ba nujor ki sungo ameli kamokoyaw uba aibor shadap MDC bat uba H sumer rang basnong kamkro ini ki jingja kadai baro namar kajing le sting kajing mamdon ki jikir khli jong ka sarkar san pho tuli ki sem ya mdon development mdon jeda khamta ma ki thain khapo tibat hane ka singi hane ka janmit hane ka mit bomanta ho chipo biji ka boina don hane jaka man persngai ya gini nong song sinong na ko ban bu ka wei ka jingdawa hakmat ka sarkar na mar ngaru ade wei na preng ngade wei bodona ringkat ba sarkar na ko ban bu ka jing ai jumut ya sarkar ko ma ka jukren barbor ka policy na smo bagay ban kre no mardor ya ta border protection policy kawi kabar ka mga kuan bu ka jingdawa hakamat jini ki paiba na song sinong kung maglapan pau na kanyang raba sinong na yang MDC ba ho ki songu hadin na jingja ka sarkar pat kala tmu yawan set up ya ka police outpost hapo barato handinga songu bakani kanumbiang ngarong apan pau ta kasur nga persya malok totally against ringkat bani sinong ngayang ringkat bandawa balada ka government kalong serious ada ka government kamli ka kauput kan suba ban komu yakini kinong song sinong kanam kinyo ka jing singan da babu ini ka police outpost ka border outpost hangti hapo ka sinong Mukro ka bari ka benta ka bakut jong tau put usam bat ka Meghalaya bat ka Assam tengah semua ban penpau baka ni kadi kuwi ka banta ka mo ko penpau bala ka sarkar ka feel ya ban kongo ya sarkar na makaban pediang baka totally failure kadai nakaliang ka sarkar nakaliang ka police department ka home police ka wala long ka failure ka wala pen island ya ka Assam ka counterpart bakan nyanben bakan suppress bakan haras hadukan ni nakapor kapor namar kani kamli ka sien ka baningkong ka jingja hakari jing nyimkwa bakan japat ya ka balai sien ka baar sien lawan ka baningkong ni polang pi ka baar mantahang ni ka jingsa thombor ka jingsa nyonben nakwi ka por sigi thanyu per jong kari khasi jantia khamtam ki than khaput ngasngo bakani kamli ban nang bateng kadi ban kut no standard marke bang ko ban kren ko an pen mau ya sarkar ba ken mau wat num le kai ya ka jikim joki brio but la pi la pen kop la ka bor jong pai ba of the people for the people and by the people tinga sngo ba pin pendap ya la ka jong kamram bu ya ka proper border outpost bodon ka manpower ka biang ka bodon bat ki arm and ammunition ki biang but bapin ai ya kata ka full power haki ka ba kidongkam na ka banta ban yo eta ka power ka bumut kani ka kentir mo ko ban keren ka zero tolerance ka bumut ba combat me pi latam me ka CNC jong ka jala me khalia pi ban boat yo footstep jong Mizoram kata ka power pi ban ai ada pi boat ka ya kata border outpost klam ka power ka num dan jemut ninga sngo ba pi ban ai ka power ka mga ong biasa sien ka zero tolerance ka finbot ya ka model policy jong ka Mizoram bantam CNC nin pinapat panpai pet nakalenti wala ka day daw guli tinga so tangkat ni ko panpau wala swaban pangkot ko ba krentang ni ko ka sarkar ngana bu da ka jing mana ko batinge ngadi ubriu ubadan banta lang ba sarkar ngadi uwi na plengkin MLA ubadan banta ba sarkar bala na ka feel ya ka banbu ya ka border outpost hapo Mukro ngandai UMLA ubaningkong ubadan ringkat bar ka government bangan remove le dia
manum support manum dan bata syuk ban support ya ka government bara syo berkut nak kuat ban keren duk kendiat mantan ngilai wan lang ngilai sakilang ye diam la sakilang ya mali jong ni constituency MDC ramba shnong lawan laki ya to jaka ka basong kini ki polis ka bala bu tampuri mata ban ajing shan te po shnong mukro kade gi jing le ben kade gi jing long in human jong ka government kim biang ka light ka preng gi jing dom yeno ka nyada kamton ka ten ya ka ban sina tampuri ki gen song bakin thia bakin pen suk ila di khandiat ka bam ka di ka ban mare kumba 8 kilometer kani galong ka failure another failure from the police department bangasngo ba home department kadi ban le jong kamram ban ai ka jing dongkam ka facility sampai ti police namar ki dongkam ya ka bor ki dongkam ki jing crime ki dongkam ki ta fighting spirit namar hani ka rukom ka bangi dalam jong ki sama ngasngo kan penduk mensiam buat ik police makin le la hok la jong kamram